Khublei phi baroh sa shisien pat kiba kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel jong nga bad kiba pyrshah bha ïa kane ka YouTube channel jong nga mo. Te mynta ka miet bad ha ka jingïaid ka lynti jong nga mynta ka sngi ïa ka bynta jong kaba mynta ka sngi mynta ka miet, baroh ar ki dei na kitab jong u Sirak. Te ka dei na ka kitab jong u Sirak ka lynnong ba 15 bad na ka kitab jong u Sirak hi na ka lynnong kaba 30 naduh ka dkhot kaba 14. Te mynta shuwa ba ngan pule na kitab jong u Sirak, te nga shu kwah ban ïathuh khana shaphang kaei kaei ka jingim ba shisha kaba Bah Diengdoh Tdong i mad, lane ma nga nga mad mo. Na kumba kynmaw ïa i mei, ïa i mei jong Bah Diengdoh Tdong, ïa i mei jong nga ha dwar jong U Blei. Namar ba bun sien hi ha ka jingleh ka jingkam jong ngi ki briew ym don mano mano ba tip. Bad nga shu sah ka umdum, sah ka lyngngoh bad ïa ka jingleh ka jingkam jong nga. Nga dei, ngam lah ban mutdur nga dei uei bad teng teng nga sngew ïa lade nga dei u briew ba khongpong. Bad nga dei u briew ba khongpong khongdeh ba ngam ju lah ruh ban mutdur ïa lade. Nga pyrkhat pyrkhat, nga ïai pyrkhat ïa kita kiei kiei ki jingleh ki jingkam jong nga haduh mynta ngam lah ban shemphang. Te kumban ïathuh khana ïa i mei ha dwar jong U Blei. Ha ka por ba i mei i dang im hangne ha sla pyrthei, nga kynmaw ïa i mei haduh mynta. Namar ba nga kynmaw ha por ba ngi dang ïarit, ngi dang ïadon shipara, haba i mei i khatja, haba ka tam ka jaja mo, ka jathah ngi ong, jali thah, ngi ong beit ka jaja. Haba ka tam ka jaja, te ki hynmen para jong nga lada khat jaja ki la pynat. Ki pynat, ki leh sngewsih. Nga pat de nga peit i mei man man ka por. Namar nga sngew don ka jingsngew ktah ha lade. Namar ba ngi bylla shitom na ka bynta u soh khawja mo. Ani ngi bylla shitom na ka bynta ka bam ka dih. Balei ngin shu bret ei sha khyndew sha madan madiah. Te nga ïohi ba da khat ïa itu ruh i sngewsih, da khat ïa itu ruh i sngewsih, da khat ïa itu ruh i sngewsih. Ha kata ka por ruh nga dang khynnah. Te nga ong ïa i mei, tang ban pynsngewbha ïa i mei, khat ïa nga da ka jaja. Namar baroh baroh ko bam ja khluit. Te nga pat de nga ong ïa lade, khat ïa nga da ka jaja. Te in la khat ïa nga da ka jaja nyngkong. Hynrei lada ka dang don, nga ong beit khat beit ïa nga da ka jaja. Lada phi ai bam nyngkong ïa nga da ka jaja, ba khatduh ruh kaba ar ruh dei ban ai nga da ka jaja. Lada phi ai nga ja khluit, kaba ar ruh phi dei ban ai nga ka ja khluit. Hynrei da i khat ha kaba ar ka ja khluit ngam ju treh. Nga bam beit da ka jaja. Te dei na kata ka daw ba ka long beit ban pynpyrkhat ïa nga balei nga leh kumta. Hynrei nga sngewthuh ïa lade shimet. Namar ba nga peit ïa ki hynmen ki para jong nga, ki sngewsih ban bam jaja. Ki sngewtynnat ban bam ja khluit. Te dei na kata ka daw nga pat de nga bam beit da ka jaja. Te i mei i pyrkhat ïa nga ba nga sngewsih. Hynrei nga sngewbha ba ngan bam jaja. Te haba nga sngewtynnat ïa kaei kaba nga ngan bam, nga leh kumta hi kumba ka mynsiem ka hun. Te i mei i pyrkhat ïa nga ïoh ba nga sngewsih lane nga pynsngewsih ïa i, hynrei nga nga kmen namar balei katba ai i mei nga hun. Te nga ong beit ïa i mei, haba phi la ai jaja nyngkong te ai ruh jaja, ai ruh ka jaja ha kaba ar. Namar balei kumno yn bam lang bad kaba khluit bad ka jaja mo, ka ja khluit bad ka jaja. Te haba phi ai nga da ka jaja te kaba nyngkong te ai ruh ka jaja ha kaba ar. Te ka long kaei kaei kaba ngam lah ban mutdur namar ym dei ka jingleh khnang, namar ngam tip ïa kata baroh khoit balei ba nga sngap ïa ka mynsiem. Nga sngap ïa ka mynsiem, ka jingpynïaid ka jong U Blei Trai Kynrad. Te Don teng teng ba ki hynmen ki para jong nga, lada i mei i kren ïa ka jingleh ka jingkam jong ki ha por ba bam ba dih, ki ïa bam tang shi pliang, kim lah ban bam shuh, hane ki ïa buh noh sha yung buh um. Nga pat ynda i mei i kren ïa nga ha ka por ba nga bam nga dih, ki shait ong mo ba thnum. Nga pat de nga bam, jaka ban bam ar pliang, nga sei beit u soh mynken na ruh nga bam beit, nga bam beit u soh mynken, nga leh beit kum ba kyllut, nga bam san pliang. Te ynda nga bam san pliang te i mei pat i nang dom ïa nga, i ong beit, da thnum ïa une, u long kumba u kyllut. Te nga pat de nga ong beit, balei ngan ïathew ïa la i mei nongkha. Namar balei i kren ïa kaei kaba i la tip, i kren ïa kaei kaba i ïohi, i kren ïa kaei kaei ba nga ngan bha. Balei ngan ïathew? Te ban pynkyllut ïa kita ki jingkren jong i mei, hynrei nga sngap. Nga bam beit da u soh mynken, khnang ba ka ja kan rung shibun shibun. Te jaka ba ngan bam ar pliang, nga poi bam san pliang. Te hynrei ym dei ba nga dom ïa i mei, ne ym dei ba nga ïathew ïa jingkren jong i mei. Hynrei ka pynpyrkhat ïa nga ynda mynta, namar balei ba nga dei briew ba khongpong. Te ynda i la pynpep skul ïa nga, ynda haba nga la sdang ban sngewsih ïa kata ka jingpynpep skul jong nga, i la kren, i la khana ïa nga. Ha u snem 1996 nga la mut ba ngan leit join SNLC. Nga la ïakut ïa ki paralok parajor. Haba i bna ïa kata ka khana, i khot ïa nga ha kawei ka miet. I don i pa, i mei bad ma nga. I ong, peit khun, ngi pynpep skul ïa me, ym dei ba ngi leh beiñ leh khoh, lane ngi ibeiñ ïa me, lane ngi leh kano kano kaba ngi leh ñiewbeiñ ïa me. Hynrei dei ba u kpa u la tymmen khnang ban pynang pynstad ïa kine ki para kiba dang rit. Te ngi hap ban sei ban pynpep skul noh ïa me. Haba i mei i kren kumta, ka mynsiem jong nga ka um. Bad nga klet ïa kiei kiei baroh khoit ki jingshah ïalam bakla jong kane ka pyrthei. Bad nga bud noh ïa i pa. Ha kawei ka sngi katba, ha kawei ka sngi katba ka dei ka sngi shuwa ka sngi tlang lane ka sngi sngewbha Christmas, i mei i wan sor. Ngam pat da kynmaw bha ïa lade ba ngan ïaid hangne ha sor ruh. Ong, ïa leit thied juti na sor. Nga kmen ban wan sha sor. Hynrei i mei i kwah ïa nga ba ngan jied ïa ka juti kaba rem dor. Ynda la poi ha dukan, ka long da khongpong ïa ka jingmut jingpyrkhat jong i mei bad ïa ka jingpyrkhat ka jong nga. I mei i jied ïa ka juti kaba rem tam, hynrei nga nga jied ïa ka juti kaba tad tam. Ba dei na kata ka daw ba ym dei ba nga leh khnang, ym dei ba nga tip, ym dei ba nga kwah ban pynsngewsih ïano ïano, namar nga sngap beit ïa ka jingong jong ka mynsiem. Te ynda la poi ha dukan, i mei ong, pyni kata ka juti. I la phah pyni kata ka nongdie. Katno ka dur? Ka ong 500. Nga pyrkhat ha mynsiem, ani duh 500. I phah pyni, ong pyni kata kawei. Kata 350. Ani haduh 350. Te i ong pyni sa kata. Katno? Te i ong kata 250. Nga ani haduh 250. Nga pat de nga ong to ap noh shuwa. Te ynda la kylli na pdeng jong kita ki dor juti baroh khoit, ha kaba kut, kaba nga kylli ma nga, ka dei 150. Ha kata ka por ba nga dang khynnah mo, nga la jied ïa ka juti kaba rem tam ha ka jingim jong nga, ka dei 150. Dei na kata ka daw nga nga kheiñ ïa lade ka dei kaba rem tam, kaba tad tam ha ki jaitbynriew jong ngi, ka dei kaba rem tam ha nga. Kata ka dei ka jingsngew jong nga. Kaba tad tam ha ka jingsngew briew bad ka jingpyrkhat jong ka jaitbynriew jong ngi, ka dei kaba rem tam ha nga. Ba dei na kata ka daw ba nga dei u briew ba khongpong. Te ki bun kiei kiei kiba lada ngan kren ïa kaei kaba nga mad ka jingim jong nga bad ïa kaei kaba i mei i dang don hangne sha la pyrthei bad ïa i pa iba dang don hangne sha la pyrthei, ki bun kiei kiei kiba nga dang dei ban ïalap khana ïa ki, namar ba kin poi suk poi san ha dwar jong U Blei. Namar nga tip ba nga wan long briew hangne sha la pyrthei lyngba ka hukum jong U Blei, lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei ïa i mei bad i pa jong nga. Te ngam lah ba ngan kren ïa kaei kaei baroh ban pynbud nam ïa la i pa nongkha, ïa la i mei bapun. Te hynrei nga tip skhem ba lyngba jong ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad, nga ïakynduh bad nga ïoh ïa i pa nongkha bad i mei bapun kiba ïalam ïa nga ïa ka lynti kaba dei ba nga dei ban ïaid. Te dei na kata ka daw nga kmen, nga sngewbha, nga sngewtynnat ka mynsiem ka palei haba nga ïakynduh ïa U Blei, wat lada ngam ïohi shuh ïa i pa bad i mei. Te dei na kata ka daw ba haduh kine ki khyllipmat kiba nga long nga man, teng teng ha la marwei nga ïai phuh samrkhie. Bad ha ka video kaba nga kren mynta ka sngi ruh, balei nga ïai phuh samrkhie, don ki briew kiba kynnoh har har rukom. Kam don ka jingsngewpher ïa nga, namar kam don hi ruh ka jingduh jingkyrmen ïa nga. Namar baroh kiba peit ïa ka YouTube channel jong nga ki peit da la ka mon sngewbha. Ym dei ïa kito kiba peit lorni lane kito kiba peit bishni. Ïa kito kiba peit bishni bad ïa kito kiba peit lorni, ai kin sngewthuh ïa ma ki. Hynrei kiba peit da la ka mon sngewbha ba kin ïoh jingmut lane ba kin pyrkhat kin puson, to ai kin sngewthuh kham bha ma ki ban ïa kito kiba peit lorni bad kiba peit bishni. Te mynta ngan pule noh na ka kitab jong u Sirak na ka lynnong ba 15. Te ka dkhot pat de ka dei naduh ka kitab jong u Sirak kaba 14. Tangba ka heading pat de kaba thoh kumne, kaba wad ïa ka jingstad, naduh ka dkhot, na ka lynnong ba 14 ka dkhot kaba 20 haduh 27. Bad na kitab jong u Sirak hi ka lynnong ba 15 ka dkhot kaba nyngkong haduh 20. Bad na ka kitab jong u Sirak hi na ka lynnong ba 30 ka dkhot kaba 14 haduh 25. To ngin ïa sngap ïa artylli kine ki jingthoh na ki lynnong na ka kitab jong u Sirak. Kaba wad ïa ka jingstad. Suk u briew uba puson shaphang ka jingstad. Hangne la thoh mo. Suk u briew uba puson shaphang ka jingstad bad uba pynshongnia shaphang ka jingtip. Uta u pynshongnia ïa ha la ka jingmut shaphang ki rukom jong ka, un puson ruh ïa ka jingmaïa jong ka. To ïa beh ïa ka jingstad kum u nongbeh mrad, bad to ap thap ha ki lynti ïaid jong ka. Uta uba phngoj na ki jingkhang ïit jong ka, un sngap ruh na jingkhang jong ka. Uta uba sher dara hajan ïing jong ka, un sih ïa ki speh ïing jaiñ ha kynroh jong ka. Un pynïeng ïa la ka ïing jaiñ hajan jong ka, bad un sah ha ka jaka sah kaba i don burom. Un buh ïa la ki khun hapoh ka jaka rieh jong ka, bad un kner dara Bad un sher dara hapoh ki tnat. Bad un sher dara hapoh ki tnat jong ka ïa u yn ïada da ka, bad ïa u yn ïada na, bad ïa u yn ïada da ka na ka jingshit, bad un ïoh shong ïoh sah hapdeng ka burom jong ka. Uta uba tieng burom ïa U Trai un leh ïa kane, bad uta uba bat triang ïa ka aiñ un ïoh jingstad. Kan wan ïakynduh ïa u kum ka kmie, bad kan pdiang ïa u kum ka samla leit kurim. Kan bsa ïa u da u kpu ka jingshemphang, bad kan pyndih ïa u da ka um ka jingstad. Un shong shaniah ha ka bad un ym ur. Un kyrshan ïa lade ha ka bad un ym shah pynlehraiñ. Kan kyntiew joit ïa u halor ki para marjan marpa, bad kan ym pynkren ïa u hapdeng ka jingïalang. Bad kan ym pynkren ïa u hapdeng ka jingïalang. Un ïoh jingsuk mynsiem bad ka pansngiat jong ka jingkmen. Ki riewbieit kin ym ïoh ïa ka, bad ki riewbymman kin ym ïohi ïa ka. Ka jngai bah na ki riewsarong, bad ki riewshukor kim nang pyrkhat shaphang jong ka. Ka jingrwai ïaroh kam ïadei sur bad ki rmiang shyntur jong u riewbymman, namar kam wan satia na U Trai. Naba ïa ka jingrwai ïaroh dei ban kynud ha ka jingstad, bad U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ka. Ka mon laitluid jong u briew. Wat ong dei namar U Trai keiñ ba nga leh pap. Kane ka batai mo ka mon laitluid jong u briew. Wat ong dei namar U Trai keiñ ba nga leh pap. Wat ju kynnoh ïa U Blei mo. Namar un ym leh ïa kaba u isih. Namar U Blei un ym leh ïa kaba u isih. Wat ong dei ma u uba ïalam bakla ïa nga. Wat kynnoh ïa U Blei mo. Naba un ym donkam satia ïa u riewbymman. Naba U Blei un ym donkam satia ïa u nongleh kam sniew, ïa u nongleh bymman. U Trai u ijli ïa ka kynja jingsniew baroh. Namar U Blei u ijli ïa ka kynja jingsniew baroh. Bad kito kiba tieng burom ïa u kin ym ïeit satia ïa ka. Bad kito kiba tieng burom ïa U Blei kim dei ban ïeit satia ïa kata ka jingsniew mo. Bad u la ïeh noh ïa u ha la ka jong ka mon. Bad u la ïeh noh ha u briew ha la ka jong ka mon. Lada phi kwah phi lah ban sumar ïa ki hukum. Kane ka long ka mon ba laitluid jong u briew. Lada phi kwah phi lah ban sumar ïa ki hukum bad ban leh hok ka shong ha ka mon jong phi hi. U la buh ha khmat jong phi ka ding bad ka um. Kane ka dei jingshisha, u la buh ha khmat jong phi ka ding bad ka um. To kner ïa la ka kti kano na kine phi kwah. Ha khmat jong u briew don jingim bad ka jingïap. Ha khmat jong u briew don ka jingim bad ka jingïap. Bad yn ai ha u ïa kata kaba u jied na kine. Naba ka jingstad jong U Trai ka long kaba khraw ba khraw san. U don bor baroh bad u ïohi baroh. Ki khmat jong u ki peit dngong ïa kito kiba tieng burom ïa u, bad u ithuh ïa kawei pa kawei ka kam jong u briew. Um shym la hukum ïano ïano ban leh bymman. Um ju ai jingbit ïano ïano ban leh sniew. Da sngewthuh na lade mo. Um shym la hukum ïano ïano ban leh bymman, bad um shym la ai jingbit ïano ïano ban leh sniew. Kata ka mut ka dei kaba ngi leh hi na lade. Bad ngim shym la pyrkhat, ngim shym la puson ïa kaei kaba la thoh. Ka mut kata ka dei ha ka jingtlot briew jong ngi, ngi kum ngop bad ngi kum leh, don kiba leh khnang, don kiba bakla hi ba kim shym la pyrkhat. Hynrei kane ka long ka jingsneng ïa ki hi. Bad ngi ngat jynjar halor ka jingpang jingshitom. Te bad halor kiei kiei baroh namar ba don ki briew kiba bit ba biang mo. Kiba biang ka spah ka phew ïa ki mynta. Hynrei ki kit pat da ka jingpang. Te to ngan phai noh namar ba kane kaei kaei ka jingpule kaba pynsahkut na ka kitab jong u Sirak na ka lynnong ba 15 ka pynsahkut pat ïa kiei kiei kiba nang hap ban pynshai shuh shuh namar ka ïatyngkhuh bad ka kitab jong u Sirak hi na ka lynnong kaba 30 pat. Ka jingkoit jingkhiah. Kham lah u riewduk uba shait ba koit ka met ka phad ban ïa u riewspah uba tang ka pang suda. Ka jingkoit jingkhiah bad ka jingkhlaiñ ka met ki kham lah ban ïa ka ksiar baroh. Bad lah ka met kaba ksah ban ïa ki spah ki hajar billion bah. Ym don spah kaba kham bha ban ïa ka jingkoit ka met. Ym don jingsngewbha nalor ka jingkmen ka dohnud. Kham lah ba ïap ban ïa ka jingim ba saja. Bad kham lah ka jingshongthait shi junom ban ïa ka jingpang bym koit shuh. Kiei kiei kiba bha ba tyrwa ha ka shyntur kaba la kbum ki long kum ki jingtyrwa jingbam ba buh halor jingtep. Yn myntoi aïu ka jingtyrwa soh ïa ka blei thaw. Kam nang ban bam ne ban ïew. Kajuh ka long ïa uba pynshitom da U Trai. Kumjuh ka long ïa uba pynshitom da U Trai. U ïohi ïa ka jingbam bad u ud. Kumba ud u ïunok uba piam ïa ka samla. Kumba ud u ïunok mo ki ong ïa uto u hijra mo, lane kumba ong ïa uto u bahkong mo, u bym tip jinglong pynthei jinglong shynrang. Te u ïohi ïa ka jingbam bad u ud, kumba ud u ïunok uba piam ïa ka samla. Namar don teng teng ïa lade u sngew kum u shynrang. La kdup ïa ka samla shi ud kulmar hynrei ym don ei ei pat. Na ka dkhot kaba 21 pat de na ka lynnong kaba 30 jong kitab Sirak. Wat pynkhuslai lade. Wat pynjynjar ïa lade da ka jingpyrkhat. Ka jingsngewbha ka dohnud ka ai jingim ïa u briew. Bad ka jingkmen ka pynjlan ïa ki sngi jong u. Pynklet ïa ka jingkhuslai pyntngen ïa la ka dohnud. Beh krad ïa ka jingsngewsih na phi. Naba ka jingsngewsih ka la pyntroiñ ïa bun bah ki briew. Bad kam myntoi ïano ïano. Ka jingpihuiñ bad ka jingbitar ki pynlyngkot ïa ka jingim. Da sngewthuh. Namar ba kata ka jingpihuiñ bad ka jingbitar, ka jingpihuiñ bad ka jingbitar ka pynlyngkot ïa ka jingim. Kumba jia ha kane ka jylla jong ngi. Balei ki briew ki ïap nang kloi nang kloi. Bad balei ki briew kim ju im slem. Balei ba kim ju im tymmen shuh. Namar dei kane ka daw. Ka jingpihuiñ bad ka jingbitar ki pynlyngkot ïa ka jingim. Namar bym lah shah. Bym lah shah. Shu wit ïa kaei, shu wit ïa kaei, shu wit ïa kaei, shu bishni ïa kaei, shu pihuiñ ïa kaei, shu bitar ïa kaei. Kim sngewthuh dei na kata ka daw ki ïap nang kloi. Ki ïap kloi namar ba ka dei ka jinglong ka jong ki hi ba ki sa ïap kloi. Te ki ïap kloi namar ba kim lah shah ïa kiei kiei baroh. Ka jingpihuiñ bad ka jingbitar ki pynlyngkot ïa ka jingim bad ka jinglynga mynsiem ka pyntymmen kloi. Ka dei ka jingshisha. Bad ka jinglynga mynsiem ka pyntymmen kloi. U briew uba pale ka dohnud un ïoh jingmyntoi na ka jingbam ba u bam. Ka dei kata. Te ki, tang kine ki kyntien. Ïaroh ïa U Blei. Kane ka dei ka ktien jong U Blei. Kane ka dei ka jutang jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te mynta haba phi sngap na kane ka jingpule mynta ka miet, to pyrkhat ha lade, to pynshongnia ha lade, To puson ha lade hi shimet. Namar lada phi ïoh jingmut na kaei kaba nga nga kren mynta ka miet, to pyrkhat ha lade hi. Te lada phi sngew ïahap, sa like, share bad comments. Namar ym don ei ei na nga, ngan ong ïa phi kaba nga nga lah ban ïarap ïa phi. Hynrei ka dei tang ba ngin ïa kyntu kynpham bad ngin ïa pashat jingmut iwei iwei pat. Namar khnang ba kiei kiei ki jinghikai kiba phi ïohi kum ka nuksa babha na kaei kaba nga nga pyni ïa phi, phi ruh to leh na lade hi, khnang ba ka pateng kaban sa wan kan tip bad kan ithuh ïa kaei ka jingleh ka jingkam ka jong ngi. Te tang kine kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet ba suk kmen.